Her umisay ubah shispa kilo ya kari Israel. Kawe ka misail ka badon bom ka bakia kumba shispa kilo kalahir bat kaladei ha kawe kalenti ka bakim hapdeng kanong ba tel awi. Kabalawan lam ya kajing penjulur ka basyar kay. Kane kade kasin ka bahan riu baka Iran kelasiat nadu siteng mit. Bat kine kilong hipang ki bah kmat halor kane kajing ja. Lada pikwa pentip company sesengap ya kane ke video hadu menakut. Baruat keliat ban share, like, subscribe kum ju ya kane ke channel. Ka jing julor hatel awi, lai teli giying kane ke jing siat ke badai ke direct hit. Kalapan paj bat penjulor ya lai teli giying ki badon ha katu kathan. Bun teli ki kali ki bayang harut surok kila syapan paj bat syathang ha kading. Hadin ba umisai ula bethei. Ka Iron Dome jong ka Israel kam semlala ban miada ha ka jing ther misail jong ka Iran. Wadla ka Israel ka don karukom ya dal air ka baklan hanrei ha kane ka jingja ka penil lada ka Iran ka siat renti bun teli ki misail don ki bala ban penpat bad hiar ha ki jaka ban don briu ka jinglong ka tama kala nang jurba namar kane ka de kasin ka ban riu ba ka Iran ka penmi ya ki misail hapo ka arap saw kanta kane ka jing ya siat ka de ka jing penpai kitin ka Iran hadin baka Israel kala siat ya ki he spy ka IRGC bat kitanat ajing tip hati Iran hakine kisngi ka jing song sengan kinong song snong baro kinong song snong hati alawi kilahab ban letri no haki bom shelter man kapor bariu ka siren ka sarkar Israel kala maham bahkan sachim ya kisinjam ki bajur ban pensange ya ki jing siat nagari Iran kublai shibun ya pi baro ki papej ya kane ka video ngin siak kendupat next video.